Kubor nakaslem jong unongsan hima. Pansimya karay. Katagolong hadien bagles lot bat kibrig wala syampang bah. Ngamnyo yeladi balastad kom baladan kibekran khamtam iba hamlet ibala yero bahaya nga. Ringde thuwe phi ba hamlet bon ba kiba khamstad nga. Bad ngalahap ban pan jingmut na kita kalong ne em bangan sim ya kene ngan diang ye kene kejing terwa kejing kerpat jangan parti kikni jonga kirong ki bakhamstad ipakna jonga kirong ki bakhamstad ki meina jonga kirong ki bakhamstad wala kirong ki bakhamduna ke kerdan jingpule rai ya kejing imbreu dai maki ki bakhamstad banenga Kumta lemda ngayo ya kajing menjur jongki, lemda ngayo ya kajing Kristian jongki, bat ya kajing kerku jongki, nganum nuat banyak ceprang ya kene gekam. Kumta ngelaham banlet ceparyong, ngelaham banlet selau bertun, amdan profesor situ, amdan rusat aing situ, handrai kidan kiriu syampang. Kikini bat kikpa kibalong kinong aibut jonga nganyau bamaki kidai kibakham sempang banenga kilong kumapi kibasyong hangni kitemen kisan at nganyau bamampi ro kilong kibakham sempang banenga te habangawan hangni ngawan yakabanyathu bangalap diang ya kini kejing terwa jong kapati bangan kit ngan ba ya kini ka lengkor na ka benta jong upai ba balai ngasim ya kini karai kadau kalong hadien banglayo ya kejing menjur jongki bat kum juro bala theo bala wo bala penhap sawar bala dog bah ya ke kia kasion jong ka sensiar ke kadar ka long briu ka man briu bi ba ka long briu man briu kala hiar palat nadu kiri pajba kisam hoi hakini kisni la hiar ha ka akor ka buram kham tham ka tien ka thle kumba ka pau ki social media ladan ki bakren mene kham tham Iba Charles ke thaba ira ke dau bha ye ke ne ga banta garong hagwei ni jingkran jonga larakat tu kimi kiktien harai banu i ka do nut lelai ade cher khaibi ngiradon kam nomor kata gadau ya ka banle ban pen empat ya ka tibriu ka tibrai ya ka akor ya ka buram la ka long ha ka tien ka thle la ka long ha ka jingma di berkhat la ka long ha ka trikam ka trejam ngala pedro ya ka jinglong jong ka sensiar ka khadar bagi i ba komu no hikai braslam ha ka kam hikai nadu na secondary school hadu college but university but kumjuro komo officer jong kawaini ki department jong ka school ba ante silong ke department ka bapeng ye ki colleges baro khat hapo jong ka jala ki biasno bat kanegu balatip kum ka college development council kalayo ya ka bana lang bat ki department ba fair jong ka sarkar jala bat ngi bakadon sisa kajing persyang jong ne sarkar ka bamenta ban wengi kijing ki blak penlang na ka wei kasnem se ka wei pat kasnem balabuteng ban wengi kita kijing balabuteng ban solve
iki babun ki problems nga kerpat ke pi nga kentu ya pi ba kini ka sarkar ke bratrai si bon ki kamrat ba kadon kam ban teng ban penya isa prangi kini ki kam nang ba kini ki institutions kini ki college kini ki university ki balas dang long ka jing kerkhui pa ba kin nang yat sa prang kin lang kiyo nagapor siya kapor nagasnem siya gasnem bat bakalaway jong ka river ka judgment rio ki khon samla jongi kan long ka laway ke ba phanai kamta nga ai ka jing kentu ka jing kerpat ipi ki pai ba pan pet ba ka sarkar kandang beteng ya ka jing sensyar amdei tang ado arjar arpopra hanrei arjar menta arjar arpopra bat ter hado bandala man penkelai kini ka jela ka jongi ka wei ni ki jela kibala yak sya prang tam hangne hari India hage jeka jong president habangam dan office lani ngamla ban attend ni ki meeting ana ngang teng hi komu president hadu menta jong kini ka society bat ngan ye yele na ka menta ban kentiu kerdan ye ka tin khasi dangshen hakatayo ke bakado jong ubnai April mentai kasnem ka sarkar Meghalaya kala sngap ya ka jing dawa ka jongi ya ka jing ai jingmut ka jongi habang ilet ban pensai ngimlet ban benki habang ilet ban yathu ngimlet ban pensai ban kedroy habang ilet ban dawa ngimlet bantim bantla ipeni ya kan dia bat iki hok iki nongrem jong kariti sensyar ya ka kamram jong sarkar bat hadien kaji terko kaba nakawai ka por sekawai ka por ngamla klem da ai kublai ya kan ka sarkar kaba penlong tin sarkar pura ya ka ketien kasih, bat menta haba pitho city, syaki office sarkar kerala bantho, dekat tian lajong. City GP, syaki pai baru isanong pendong, kan tho dekat tian kasih. Atu kani kamdei kawai na kajing job jong kajing ele kajongi. Ngidai banai ya kajing yaro, ya ke kasih author society. Lada amdai ban aji ro yo presiden jongkaro namar keni ka society kala yele bat kala yele hado bat na yo ni umama momer ubat mai mensua habatho city do khasi batre hamau plang seorang ba sino ngaso yong dan kharang ne rong ba sino hudai beju khasi Handrai haba mi ke city na officer na mau plang siau saudara senong haso yong tho da ke tin pareng so kumba dei ha London benban nangta haba tho city na ki PhD teng mi da ki circular ki bada ke tin English lane haba le ban pendam hagi hospital hapendam daga ketien pareng handai menta ngine trekam para khasi daga ketien lajong idai banai ke jing thap ti na ka benta ke ni ke jing job sensyar kari ini hangta ke salong ke jing thap ti ke ba kham jam bat ke jing thap ti jong ka judgment riu salon sar Kawaipat kamat kabangala judawa kadai ban kentiu education ngan nam paisyo ka sarkar kala kentiu hanrai ngan yu i berang don kam sibon ban penbit ban penbiang ban penbah dan baik kejing deko hang yang tai dan baik kisok kedot hang yang tai dan baik kejing bambiang hang yang tai na kenu kalian wala ka polisi kala dan kalau polisi keradan, kalau biang
Hanrai haka implementation level. Mla ban ong ban penya yai be tek lane pen long kam no menta. Himla ban kmi nanti ban thung pathau man step but ban yo khet no janmiet. Ngiron kam ban long ki beyai sha ki beyai ap. Jinuna ki bon hanagi dan kam ya ka ban yatrelan. Ka jing yatrelan jong padba bat ka sarkar ka penlong ya ka jing sunsyar ka barenti bat ka wanra ya ka rup ya ka sukkasan bat ya ka roy ka par